jonga kabang sultanat ICM badan barim jong ke CDC lador kat lang ni kawai kabang ala kalarung hagi jingmot jing perkat jonga bat kawai naki mat ba khamat tu nang ne sya khamat lada jia bang along kum MP jong pi bangan le kalong ban pen ti kena ban pen klan biang ya kasik schedule jong ni kalau don sansnem kum legal advisor hapo ke CDC lada ong ki MDC ba Paul ba Titos ba kiwai ki MDC ba jam badan ni so bah draft bill lakiu lupa kakti ban draft hi tagi bill balai lakiu lupa no balai lada mon no governor khat sansnem ru ula ban set ha tu duli jong kai ki bill jong ni kipun ba ki bill ki ba ka KCDC JCDC garuhil atau mau sesil ki bill ki ba biang ki bom dan lapcho ban wadong da kum ni da kum tai subuh kai atau kam ladai kabor ni ban ong ya sarkar India haba PI bor ya ki district council di jongi ban sna ai ya kata ka ai kabati kena kadai kabor bangin dawa ya ka sarkar India ban incorporate lan ban penrung ya ka mainstream jo ka article ka ba arspa jo ka constitution India sya ka sik schedule ka jongi kanang ba ki MDC badan burom jongi lada kin wanra ya ka no ka bil kin wanra da ka confident ban maong bakani kan kan yada ya kari baka jap ru jongi kan ka commitment ka jonga ban le pha ya kari baka jap ru kim show slur ko om bisi bran buram ngilatip adu kata teng la shim ya phi tangkum kum ka sub department joka DCA nang ne sa khamat tong ni trelang ban pendik kena bama phi pinyo ya tak bor ya dari kabati kena kabaka ma phi bat ya tu sti ban yada ya ka jap ru jongi pin bat da jing show slur tong ni trelang menta ban pendik kena banginyo yang sik schedule ka baklain bat ka bedak pura ngam terwa ya phi ban bujlino ya ka sik schedule da ka wai ka article ngam terwa ya phi banong ngin pen klan ya ka neka benta jong constitution ya ka balasan do Reverend JJM Noklos Roy ngin pen klan ya ki jing tuna hanta kadai ka wai ka jing angno chomai shopping ban karek ya ka yang jing bakla jong para khat RA hadu hak jing im ke jong i la sakot do para khat RA mo ba pangyan kadai ke kamram ke jongi ban penti kena bangin penbet ya kena ke benta hakano kador ngin penbet da ka ba penti kena kino ki subject kinne no hak dis council but kino ki subject kinne no hak state government labiang katu ka jinga tunjuk bor hapadeng ke state government but ki dis council ka jungi kadi kamram jong parliament kadi ke kamram ke jong pi ban penti kena bakung kene ka jinga tengku bor kan kut no jing pen bha ban penjanai ya ka six schedule ke jongi kalong ban penti kena ba kisnong ki jongi kinyo ya kata ka direct funding kidon kisnong kibah ka jinglek ya kendu jonga agini kisngi kyong lakhat san snem ngem semlayo watang ni skim rengai na MP na ong ya ki pinyo na ai ken un ai tang ai dong ta la so ko ba kersan ba Vincent pala tenre nga keren ya ke jing sisa bakat no utaw MP na MP lat ula banno sa kisnong kita hari tangkaw ke commitment ke bang kawa ban IAP kisnong kolong jadi ke kamram ke jongi kum ki MP la dei ba jia bang job ban dawa anak sarkar India ban aya ke direct funding sa kisnong ke jongi lang baka artikel aspa prapau jong konsen India ban kata kapor kisnong wat ada pimtre ban le panru pinyo hi tik o order ha kisnong kitau ke jong pi pim don company thu MP pim don company itu MLA pim don company itu MDC pinyo ya ka fund ke jong pi ha kisnong ki jong pi we will depoliticize development in the state of Meghalaya commission kalong bandi politicize ya ki development ha Meghalaya tangbom itu MP atau nduno ya kiroi kipar kata kabom la alang ban ngila ban le ya kita tang ladang inang ban pendek ya kapara enriu jong kasik schedule sakawai ke benta ke para ribi kaba lada jia bangolong kum MP jong pi ya kabangan sim kia kalong bangan ya keren bat ke external affair jong ka sarkar India banyada ya kijai penriu kasih bat garu ha Bangladesh ki kasih bat ki garu ki jongi ki badan ha Bangladesh POE ha ki press ki media na kapor sa kapor ki sa thambor ki kasih bat ki garu ki indigenous people ha Bangladesh ki trailum
Kita kitrai, ya kita kilum kiwa. Kadon ka agenda, jong kan negari, pen push dan kiwai kijai pendu, hakini kirilum, kadang kamram ko jong iban penting kena, baka sorkar India, kahapan keren ya ke Bangladesh, bakim day berpendik, ya kiberu jong i kibasa Bangladesh.